bisa batpen ya ka jinglong jong kari khasi bai kiblai kabangi jutip naduk hendai bat hentha takari kabai ta kiblai kari bai kerpang kiblai bat kini kijinglong bau blai ui chisha ya katakari khasi kejogi kipen pau shai panadu kilom kiwa nadu kidin kise nadu kikshai kibano rempum kini kipen pau bagajing i kejong blai yagi bum kari khasi kadon chisha takajing i kebakerpang na katakari kejogi nrai kabasmusi ban perkhat kalong ba kat banang ya kisngi kat banang mi kisngi ha ketika ri khasi ba e jogi ketika ri kebangila batep nadu kinong wei shisngi kitep ye ketika ri ka jogi gum ketika ri khasi kabashong shisha ki blai kabadon shisha ya ka jingker khu kerpang ka jong blai nai kabasnosi ban perkhat ni galang ba kisngi ki por kat banang ya kat banang mi kene kisngi ka jinglong ka jing em kejong ukun ucat benriu kasih ulang nang kelet no iu berai kejing ban ben kejing yu bol kejing le ban ben wat ye ki kenlong kena wat ye ki sem sileng ki kup sileng ki keng thai kam don shu kejing shong sungai ya keje jat benriu barok awai kam don shu kata kejing em ka shisha kamdan shu kata jing ye tiblem kamdan shu kata jing ye i para brio kamdan shu kata jing ya buram para brio mereka ba bonsen ha ke ga jat brio khasi ke jongi ka ba mi menta kalang ba tang ka jing ye le batang ka jing ban bor wat ban penyap ye le ke para brio ngim syam la syep ding shu wan syem wat ban syem ya ka jing em ki khulung kena bat ban le ban le bor ye ki nrei kam don shu ka jing syep ding ha kene ka jing em ha kene ka jat ben riu khasi ka jongi ha kene kisni ngi i shisha ba kata ka jat ben riu khasi jongi kala nang pat banang pra kala nang jat kala nang mi ki jing sneu ka em lang salang kat adu ka jat ben riu na do ki long ying long sem ki babon na ka dau ka jing sha yu ben ka jing sha le ben ki mat ya ka jing jia ki mat ki jing jauh umat hara ka jong ka jing em ki parolak ba i ki ba yo i leng ba ka ni ka social media ka ban pen priang i ka ni ka khubor ka beleng kwat e leng ba ka ni ka jing ya tai leng ba ka ni ka jing i ka tu kan tham lem ha ba ye dei ba ka ri ka si ka jong i pitep ba ka ktien ka jong blai ka ong ngalawan ban wat yau brio na ka banta ban pen yen ha ka ta ka jing kel jong ka jing pra nrei bat bangan ngawru ya ka jing khot jong phina benang nrei ngam la syam satia ya kumuta kat no ngidam da ka jing ngau khia ka man siem kat no ngidam da ka jing jao man ban phet bat yo i bakari bakachat ben riu khasi jong i kalanang jat bat kalanang pra ha kini kisngi ke bamenta ni don kam shisha ya kita kiriu senrang kiban mi kiban yale naga benta kari bakajat benriu banrat mafang ya kini kijing sneu kibala keu wat hadu kilong ying long sam ke jongi bat dakumno ngindrat kini kijing sneu ke jongi abang i pech ke para sama ba i katno ka bendu jingkermen yang abang i pech ke long kpa ba i jongi katno ka bendu jingkermen yang kalong bata ke babon ba hoan wala ni long ki kristan ne ke babon nangi ni ngop bat ni syak pen ngop no ha ke jingdi ke bapen boan hakum ka kian ki drugs bat ki wei ki jingdi bapen boan bat haba uni ki jingdi ke bapen boan ki wan bat ki len shop ki te mrau ya ka jing im go jongi kalong ba ngim khen sho ngim smol salia sho wat hakano kano kapol ban shem ban le ya ka kam le ban le bor ya ki para brio wat ban shem ya la ka jong ka jing lem bat ya ka men sem ki para brio ki para lok ta e ngadon bang ong hakine ga bor ka ba men ngangit ba bio i
lengba kene ka video ka bangi pelaj ban perkat ban airat ya pi siapang ka jinglong jong ajat penriu kasih ikan mau menshwa bau blai ulasai yaki brio nagari kasih ke bait nagari kasih bait shisha blai kelong bataki babon ba Kibriu kibayeng banyale kibriu kibayeng banyada nagwana kari kasih kumbangi kan mau hani yawei ni kikla kawai kumbangi jutip kumus tirasing bat uwei ukiang nang ba kini kiyeng banyale banrat napang ya kejing syak yuk bol ya kejing syak le ben ha kasor ka parang wat ban IT bat len lade nagabana jing em gajong iki kajong ki kim syam la salia bat kim syam la ken wat bando ya la gajong jing em gajong ki hakene ka po subhanallah banga kerpat ya pi ke bio i nang bakene ka video snob hapu lem ki jing doai nagabata kari ka ba i gajong ki kari ka bala phat ka bala jat ka bala pra bu ka jing doai ning kong chwa na ki nong yalam jong kari ka ba khmat e kinong sinshan jong kari bata kumno bakan do kene ka jing pat ka jing pra ha ka ne ka jing yalam basin shay kari ka jong ngi bahan ni idon ya ka jing long ka bangi kum kibriu idon ka jing yale iwei ya iwei idon ka jing yale ka bangim ailat ka jing yale ka ba ngim kwa ba iwei na iwei kin kêu sikatong bala nang iyo i bau tayo kêu ngingin tan no natin di kene ka jinglong ka jat pendriu kasi ka bala penjot ka penprai ka jinglong ka jing ew ba ka jat pendriu kasi ka jong kumtana karpan ye pi duai na ka benta kari kasi ka jong duai shwa na ka benta ka jonga duai shwa na ka benta yala de shimet batul tip bala na ka ben sim ka jong pi shimet kasniu berkejat penriur kasniu betul tip nata kamen sem jong pika pha bato ai bekena kejing pha ka pen priang sikwen to tip bukum bawa apostol Paul wang haka siti ka jong ba pilong ka siti ka jong kres bagi waiken pule bagi yo i ba pilong ka siti ka baba ka jong parlok kai nagar bahat pengin bu kejing doai ka baca aja bu kecing doai na kepada kari bekerja dan beri begitu ke balik ke basniu bikin kelabahan gitu ke balik ya makan di abam ke kia bagi drugs kin pai show belai ubelai umat na kepada joki na sedon na perang joki kepada ujing kemen bapin ubelai shim lama show em ke mau ni am ubelai umat bi udah kaj alo gading pernah wat akak minit ke bakadu ya uji suang hakene kasmi melong lem rengkat bana ha paradise melong lem bana ha paradise ong uji su ngat kam uji sun maaf ya piro shibon lada pile ki kam ke bamya ha baru uji su bai kala ka babu uji su maaf ini gilong ijing pengen mau ke baleng kot berkijing itu kan pamlam ya paro lem bagi ka video ke jong pen sepriang syafi we payo ban me karpan ye phi ke bayo i bat ke bayo snow ye kene ka jing kentu kan pam singo ban shel bat pen priang lem shiki we bakin yo i ya kene ka khubor leng ba kene ka por ka bakin de ublem ker ko na ka ka chong phi ke bayo snow ye kene ka jing kentu kan pam bat ke jing pen ken mau ka baleng kot ublem ka khu na ka bata chong phi we pai we ublem shibor